ka Halashlam Football Club mat ka Young Boy Football Club kila long ki artli ki kanun ye le kai kinjat ball ki bala khoria ka nam jingzom ha ka sngi play perda ya ka second open knockout football tournament arpo bala panya daga Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJJP South Eastern Zone East Khas Hill District Hapo Kamadan Jongka Saint Fernando South Simpe Parish Habapai Shaka Jingelekai Hakapor Khat Arbaje Shiteng Sngi Layo Banelekai Hapadeng ka Halashlam Football Club Persha ya ka Lower Football Club Plangwan Broy Hakabaka Halashlam Football Club Kalayo Banra ya ka Nam Jingjob Dalai Gol La Not Kat Baha ka Jingelekai Hakapor Shibaje Shiteng No Pai Sngi ka Young Boy Football Club kala job ya ka Shaka Thong Football Club lengba ka tiebreaker la ban kedau ba ka ne ka lempungi lekai kinjat ball kalong kumshi benta ban penmi pisa ban aji rap yaki kunsuet badru ban Kershan School na ka benta jongki ya ka jingalang balangkot ha ka ne ka sngi play la panya da uba Kerman Shangdir u General Secretary ka FKJJP South Eastern Zone ha ka jinga don lang u acting chief ka Hima Malai Somat uba B Deusaw kinongelam ba hakamat jongka FKJJP Southern Eastern Zone kirang ba ashnong bat ki weide habakren lampang na kaliang jong kinongelam ke FKJJP South Simper Circle bat FKJJP South Eastern Zone laong ba ka thong ka ba khmat e jong ka seng man penlong ye kani ga jingele kai ken jat bol kalong kung shibenta ban penmi pisa na ka benta ba an ajing rap yaki khon swet ki bashem jing kerdo khamtam e ban yo ban pa school biang bat ban ajing Kershan yaki khna ki bala e no yaki school na ka daw ka jingban jong ka jingkerdo ki badai hapo jong ki dong ki than ka South Eastern Zone ki bana pongkong weiloi bat ki than jong ka Mausen Ram na ka liang jong ukong san uba kit bok nong plang chief organizing jong ka FKJJP Central Body ula aiman sem bat kurku kurdo ba ka ni ka jingile kai kan long ka jingmentoy na ka banta ka thong ban kintie wi ki samla ki badon ya ka sap ka phong ha ka kam ye le kai kumjo ru ban pendem ya ka jing temu ka babatam ban penyo jingrap ya ki beshem jenjar ki khonswet lemba ka jing penlong ya ka ne ka second knockout football tournament arpo ha ka ni ka sngi la yo ru ya ka jing kren na uba running kharbani president ka FKJJP South Super Circle bat la pensotnat ya boro da ka jingrawai na isamla bayamon nongse hadien bakut jong ka jing elekai la yo ru ban sam ka khusnam urang elekai batbitam kata ha uslur bor khashilot jong ka Halashlam Football Club but ha ubalajet simle jong ka Young Boy Football Club long kadai halor bangi kun kaseng ngilap mat ngisyam hakipor baro bat halu kine ki genti ki pamanta ki babun kine ki kun suat ki kun ki pam sundan syu ki kime ki pa batum juru kine ki longin ki bakham ko do e ki wan ut ki wan nam hakmat jungi kum kaseng tadin tak daw ka ba naklen jungi kaseng ni organize ya kane tournament nakabanta ban respond ban yarap ya kine ki ba siam kudu dan ki ba siam sitok ne hakikam ki jam ki jongki dan mar kata ngi kum kaseng jong ka South Eastern Zone ni larai ban tulong lan ban organize ya kane tournament hak kata ka benta bat kum juru kajing organize dungi kane tournament kan yarap sibun ni ki kunsanga ba kinang la ban kiu na kawe kapor sia kawe pa kata kane kamat lan kajing tu jungi kum kaseng ban yo ban organize ya kane tournament bat ni kata kadaw madu menen ni kapat ya baro ki pa basno ba bani trelang bat ni nadu bas dang nadu kane ka sni ka bang yo ban open ya kane tournament bat halu bangin yo ban penlong ya ka final bat nget ba pinyo ban trelang bat ni ba kajing yarap kajing pi yaitu iba ni yo ban lum ngase kanang na ini ba ninang na ban yarap hamba susu nakabenta itu kiba siam jinge kiba siam kado kalai bo doi jongni upnai bladep ngadang ya dan rangkat bat kaseng FKJP hangthi pos nomor 4 agaba naglem kaseng kalayo ban petskem yaki light league unit hangthi hake area kabasharum ti kani ka jing khot jongthi
yang aro aso ba kalong banyak senyang lem sikantin arang tien banyak kersam lem ya kijing temu ki bapa jongpi te kompangi tiap bagane gasni kedai gasni kaba ngisdang nangkong lan ngipli kane ka turnamen arajar arhoi jong kaseng hakaba lengba kane ka turnamen nagaliang kaseng kadon kijing temu ki bangili asno hakla pensai kilo galam ba ngakapa ro ifi ki patba ki bawan hakane ka wan pekai ni turnamen ki dang ya test darani smart sobha kato ka jingno senyang ki jongpi kadai ka jingno senyang yang ki padok ki parangli lengba kaseng FKJJP te nagaliang jonga asno ban kitbok kirong ya pi kinong elam jong kaseng FKJP nadok ki unit nadok area bakham tam kanika South Eastern Zone kapadai lase kum kakmi hakani kedong kathai da ke jing sisia ya kata nomor bangatip ngayoi dalam kijong tikmat hakaba kaseng nakapol sa kapor ka kreari lagi kiti bangai kino kijing ai nak bentar kita lengkam ke jingarap te ngatap ka kijing kemen ke bakrau banyoi ba kaseng kapet kelpang nak bentar kita tuk kita jenjar nama kata ngam keren slam di ibadah kilong ni kilong pa bi islamlah apa piwan siya kali katot kani diam ke barang peteng ter sobha rum sapot ngam ka bani bagi pur bayang sabah